Season penhab ke US uai bom. Yap hadu silak sau peu hajar ngut kimen sing beriu. Hakasin ke baar yap arlak si peu hajar. Kat kane gajung syirkei. Henrei ulat im habaro arteli ki jakah. Lapdin kakmi yala ukun. Tang nakatifin jeng bam sengi baga pensong. Pat kajing bam kabala ingkong kaj. Yo shondur uwe usipai jongka US. Ya uwe ukana. Pa udang ba yala upara ubala klat. Pat ubala shu yang sa haju klemki. Klem da jau umat watang si senjau. I kembau udon kajing pitar hapo jongka mensim. Ka cycle jong u sini si kabala ingkong. Kabala prapus nem tam. Henrei menta kadang don hapo jongka museum. Ngai ku blai ya pi barok i parlok ki baju pet ya ki video jonga. Naga jengkersan ke jong pi menta ngalayo pan kamai kendiat kensoj nang ba ka YouTube. Pat le se lada don ap deng jong pi ki bakwa ban le YouTube video. Henrei pi don jing artatin. Nga kerpat ya pi sengo bahasa komen. Ngan yarap kendiat kensoj kat bangala ei. Ha ubnai agos jong usnem kat kendai spa sapusan. Kadai ha ka juga snem ha ka bakat maba baar kan sakuno. Hapo jongki lai sengi ka pertei kala-kala pat kalasa jingkan mau junom namar ki arteli ki jingjia ki bapen sengengiu ya ka pertei hi barok kawei. Ka jingjia ka banengkong kala jia ha kan riu tarik jong ubnai agos jong usnem kat kendai spa sapusan ha kapor prasipawa menstep kaling swing thma jong ka USB 29 ka ba kerteng ka elona ke parlanya ta u Colonel Paul Tibets kala penhap ya uwei wa tombom uba ki ai kerteng The Little Boy hapo jong ka nongba Hiroshima jong ka Japan pat ka jengklang jong ka ding kabala kiu hadu shejar khandai spa put syasun ha kaba ka jingjia kaba meno ompat jujia ka jingjot kaba tang si klimat kabala sar ya barok kawe kanongba henrei tang hadin lai sengi ka jingjia ka bomla ban mudur kala jia biang sachisin ha kaba sakawe pat ka ling sun thma ka USB 29 kaba kerteng ka boxcar parlanya ada Charles Willy kala penhab yang sa uepat ubom uba ki ai kerteng de Fatman kane kala jia ha ka khandai tarik jong ubna ekos khat khandai spa sapusan ha ka por kumba khatwei beje arminit menstep hapo jongka nongba Nagasaki Japan menta baro arteli ki nongba ki badap tang ka jing bun kam jong ki padba nong lej nongwan lapen kela sya ka depei ka ba kham sangsot kalong yaka nongba Nagasaki namar baka US kalabu yaka kokura kum ka target ha ka ba kidon kisipai henrei na ka jing ka dum jong ulo pat unongnya uklam yo isyai yaka jaka kumta ulalej pan penhap no yu bom sya ka te ka nongba kabadai kajaka jong kiriu padba kadau baka US kalale yakane kalong pan penkut no sendon ya katma ba baar pan penpau syaka perthei kamtam syaka Soviet Union ya ka bor jong ka US baka US kala pan penkla depei ya ka perthei tang haki second kajing yap hakan riu tarik hakanong ba Hiroshima kalong nyopro hajar hadu nyopro prahajar tam pad hadu kabakud jong usnem kajeng yap kalakiu hadu silak saupro hajar pad kajeng yap hanong ba Nagasaki haka khandai tarik jong ubnai kos pad hadu kabakud jong usnem kakot sadu nyopro sau hajar palai kajing yap kakiu na kapor sigapor kadai namar kajing kta jong ka radiation jong watom bom
Pad hadin kadon ka khana ka ba platam ha ka perthei syapang uwei urusulur pangila ban ong ba ulat im arsin lat im ka kerteng jong utau briu kalong usu tomu yama kuchi hakan riu tarik jong ubna ekos udon ha Hiroshima na kabanta kikam u pad ulalat im na une ubom ubanekong watla kabanta basadin jong kamet jong u kala sya ing selia hagading pad ula syakta ha kabor jing sngau hadin kane ula lej pai shala shnong ha Nagasaki pad haka khandai tarik jong ubnai akos kadba udang yathu khana syapang katei gajing jia syapan thei bom ha Hiroshima hanrai ubos jong u klem ngej u ong ya u ba ulabij markum tahi sasisen pat lahab biang ubom han nong ba Nagasaki pad ha une ubom uba aru ulalaj imbiang pad une u hero ulayap haus nem arajar sipeu ha ka ba ulakot khandai polai nem karta ha katega jingjia ha Hiroshima ladon uwe ukna u badangnya ia ka tricycle ke jong u ka ba ulayo present ha ka batte ke jong u ula sakta ha kata ka jing thei bom pad ulayap no ha kata ka ju kamit pad ukpa jong u ula lek teblang ya u pad kata ka cycle ke jong u pad hadin sau pausnem kata ha ka khat khandai spa prapusan ki bahaying jong utau khna kila lek panti ya kata ka jaga tep ka jong u pad kila syam bakan ka cycle kadang ne pad kila aitino syaka Hiroshima Peace Memorial Museum pad kane ka cycle kadang sa hadu menta pad ka wei pad ka khana ha kane ka ju ka jingjia laong ba wei ukhna ubadang khatlai snem uba kerteng u shi jeru orimen men step ka kemi kala pensong ya u ka jingbam sngi hanrai ka ba susi kalong ba hadin jong une u atom bom ka kemi kala lejwat ya u baro sisor hanrai kamlab ya u ha ka ba khadu kala lab ya kamet ka bala ingkhong khat pad kala itu ya ka tifin pa ka song jingbam pad ka jingbam ka ba don hapo kala kelar nga pad hadin kata kane ka kemi jong une u khnaru kala lej ban aitino ya ka negatifin syaka Hiroshima Peace Memorial Museum kum kadak pansa jingkan mau na kabanta kilanot kibalayap klem dau ha kata ka jingsya hirtma sa ka wei pat ka khana ka ba sngo melung pat ka ba sngo kumban jau mat ha ka ba ngisngap yakane kalong ba hadin jong upom ha ka khandai tarik hanong ba Nagasaki uwei u American military photographer uba kerteng u Gio O'Donnell ulayo ban shandur ya uwei u khna uba dangdon hapo ka sipos nem karta uba layeng sa haju pad kigjat sudah klem juti klem selipar pad hadin jong kamet jong u uba ya uwei kulung pad la sumudur ba udai upara jong u pad ulayeng sa haju klem ki klem da jau mat wat tang si senjau hendrei ka sentur ka jong u kaki i kumba udon kajing bitar pad kajing susi ka bomla ban batai su hapo ka mensim ka jong u hendrei om syam layo jing tip ya ka gerteng jong utau khna kine kijing sirkai kilong kajing maham ka bakrau ya ka perthei barok ka wei bangin long kiba husier pan penne ya ka syong suk syong sengan